Saya simpat ngap yang subha barang ai kublay pi baro ki bapek yang ada program wan ban mane balawan ra daga Good News TV. Na ai kublay ke depan pi kan ke step ki bapek bakmi kan program. Menin men step ilayo ban puson lang sepang kajing pelek jungi ya kapor ya kajing im jungi hasla jo kan berthai ha kajing safety yo play. Mentaka step part ngakwa bagi pek sega city Paul apostol sega Ephesus kalnong kapasau kit khot ar hadu arbusau kan pule ikini kit khot haga kalendong kapo ong kumne laphin bu no sapang kata kajing long jong phi ka mensua yo tau briu batamen ke banang put ka bakum kita kajing kwa kajing support ba pen thmai phi haga man sim kajing mut jong phi laphin kup yo briu batmai ya bala pelong haga duru play haga hok bat haga jing khu kajing sisa habab teng ya kajing slok kamo yo menind kapang jong kajing slok menta ka step pat kalong to kup yo briu ubatmai kajing long ka batmai ba kajing yai pen thmai kalong ka badon kam haka jing im jongi kum ki bangai hau Jesus Christ habeng pule yakini ki benta jong ka tin uble upol uyathu baru kentu yang hang ne bang im kajing im ka batmai hau Christ hada kajing im ka batmai upol ko do ki lai tli ki bangi dei ban le ban yo ban kup yo bru batmai kabelang kong wong ino ya kajing long barim lane upriu batamen kajing long jing im kabarim kamut kajing im kabamensua kajing im kabom dei sedia bat kamon ka jong play kajing im kabajingai no u kabom bang banwan bat ubrei kajing im kabe im kajing blen ki basniu ki pensumusi iri ying kesem bat kamtam yo ubrei kaktin ublay ka khot bangin bread no ya kan kajing long ka bamensua lane yo tau briu batumen upol ukhot ban kala ka bamut ka bradu ka do nut ka mensim ka besisa kalong sisa ka ba bangin ino ya kita ki bangin yu umlin ni ju melent bat dalade hi nginam la setang kajing rap ka ju ublay bangin ban job yaki kabar wong pentemai ya kan sim ba kajing mut je berkat jong phi ban pentemai ya kan sim ba kajing mut je berkat jongi kadon kam yangi mangin job ya kajing prishoy jo usoitan ba kan berkai ni ha panwat ya ka bor jo blay ba yarap yangi ha kajing ke maman kasgi don kam ka bor jo mensim ba khu hi ba yalam yangi mangila bat penbai ban pha ban itnat yala jo kajing im kam magasi o inon kam mangin san har kasgi ha kajing ai ka jo kajing san ru ha kajing ai bar kajing tip yo tribe hi jo Jesus Christ upol ha kachiti jo usha inong rom kalong ba khat ar kat khot ka ar hi u khot bagin pekala durno nang ta ka balai pa de ka ba upol ukhot kalong kup yo briu batumai kamun ubriu ba yo per bak labak na utu ba mensua ubriu ba im kajing im ka ba don borom ka ba pha ka ba dap da kajing sorit da kajing jemnot kajing im ka ba long kajing shai ki we la kalong ha ka tin ka thale ha ka yai ka yeng ka bam ka di kata kalong kajing im ka ba thamai lane kajing kup yo briu batmai kajing kup yo briu batmai kamlong tang siski henry kanyai long habro kiski jo kajing im kajongi lai thu chapang to John D Rockefeller baruspa ba hakatu ka stem khat praspa life kunai bat khat kandai spa life new one nakahing kabalong Kristan ka kami jo ka bariblay lapasan yu ha ka jingait
ulong usamna baklany basyay baksa bha hakakarta ka badang life license kajing kamay jong la im daki $1 million hakato po habol adap south license la control la bat ika company ka ba hetam ka ba crowd tam ka partai bat hakakarta ka ba sun license lo ubriu ba ruspa tam ka partai bar ka wi hakato po jong Henry im kajing im kabangop hakapop kajing im kabapop im bar kajing sobha jogal kuberthai batu la pulut ikapor jogu bar ka kuberthai Henry ulayo kajing pang kata kajing pang kabagi khat ka alopecia kada kajing pang kalau kajing pang ka basir kai ka ba usnu jo uhab da ka habi ki khmat jo ki dam suki ki dam but ulare kho kum kasnayam hakato por ulo briu bar isi de ki briu hakishnong ka busa hapin silvania bolo hab badabu de ki bodyguard ki jo menski bat men mitro nang thia juyo thia ju don ka khmat ka bu samrakhi ju don ka jing im ka bo sobha wal don sibun ki hamtam ki doktor ki lai thui ba unom la ban im wat hadin system Rockefeller di John D. Rockefeller usothu ba kapisa kamlong ARM baro kajing im jo im kajing im ka bapen sosi yo ble but dei kata ka bapen kadit ben rio yu la phai show ble lo IT la de how Christ but ula kala kam mot lo duai yo ble ba ble kala ya ka don hot ka jo but ong ka wi ka step ka bodang ki usoi kata met jo ka pher bat nang ta kana sang ka jingkot lasang bari rap ta spa ba ka bodon ki balang ki briu ki bakaduk ki bakardu ki ban kam ka jirap lasengru ya kata ka Rockefeller Foundation kanika Rockefeller Foundation kalong ka foundation ka bakrao paling bajong kanika foundation Daka jirap juga neka foundation kiri ustad galap dia kata penicillin baki we bat ikan jadawai Rockefeller lalu kata polwas nang ban yo tiak sup ban mit ban bam ban di ban lek kemen haga jing im la im ga jing im kabat dap karhai ki doktor kilo ong ubon im tang san ho sauslem ru umna ban im Henry kebapla kalong bo im hadu khandai pu pras ligisnem kum ki bengai to ai ngin kup yo briu batamai man kasgi iron kam ka jing yai pen thamai ha ka jing ha ka jing nei bat khai jing long jing im ka jing ni ka bhau Christ Yesu ekting ka jo play ka room city se ka room ban ong ka long ka khat ar iwe hadu ar ka ong kumne nama katang karpat ya phiko para bangai na kita ke jing is a ki jo play ban aitino iki met trong phi kom ka jing kya ba im ba khoi ban ba pensko ba yo play ka blong kain ka jing sekri ka bakan jaman sim jong phi waktu wat persirim rengkat ilde bakan ka pertai Henry to pengkala durno ilde kain da ka jing pthamai ya ka jing mut jong phi kadang pengyo tip ka bakuno ka mon ka jo play ka babha bat ka pensko ba bat ka ba janai de Lain ku yang ada kejing slok ka belengkot tang mentang ka borom ju amen tu ngi duai di wara kapat jome kan rat ha ka por perkerpat rit yang ikan rat babes bandor ka dem bat ni pun sin kejing im jongi kami de setia bat kamon ka bakut ka jome kejing im ka bagi im kalong pun sin
kabirolok barkan kabarte kenrat yarap bakat banang liat kisni jo ke jing im ke jongi inang la ban pentemai la de ka bor ka jome mengila able bi de ka bor ka jirap ko yon sim ko gin ino ya ke jing long ka barim jongi paro ke jing blin ka bangim blin ke imblin ka basiu paro yarap kenrat babha mengila ban job kita mengila ban im ke jing im ka ban subha ya me to is yarap mengila ban kop ubriu batumai belum haka dur ke jauh mehi to so kenrat ke jing khot kerpan haka kerteng jauh jisu eduai amin